Khublei ïa phi ki paidbah nongshong shnong hangne hapoh ka Ri Khasi, hangne hapoh ka jylla. Kaei kaba nga kwah ban pyni mynta ha phi ka long ka bynta kaba nyngkong kaba nga kwah ban pyni ka long ba kumno ka sorkar ka pynshepei, ka pynduhnong bad public fund lane ka public money. Kan dei ka jingduhnong kaba long 90% namta ki paidbah nongshong shnong bad namta ki paidbah nongleit nongwan hangne hapoh Shillong. Ngan pyni ïa phi ïa kane ka entrance jong ka MUDA parking lot. Te mynta ngan pyni ïa phi hangne hapoh entrance. Peit mynshuwa, mynshuwa kane ka space, kane ka jaka hangne ruh ngi ïoh ban pyndonkam ban ïeng kali. Te lyngba ka jingdon lane dang ïoh jaka ban ïeng kali hangne ka mut ba ki kali kiba wan hangne hapoh nongbah Shillong lane kiba wan hangne hapoh Khyndailad lane kiba wan donkam wan thied jingthied lane ki tourist ki ïoh ban ïeng kali. Hynrei peit kaei ba ka government jong ngi ka pynshepei ïa ka pisa paidbah mynta jong ka state. Kane ka dei kaba ki shna, ki pynduh noh ïa ka parking, ka jaka ïeng kali na bynta ki paidbah, ki pynduh noh, ki shna ïa kane. Peit ki shna ïa kane ka jaka ban shong ki nongdie madan. Hana ban rah ïa ki nongshong die madan hangne ha jaka kaba long kham hapoh bad kham ha kyndong kaba dei ka jaka ban ïeng kali. Bad mynta hadien ba kine ki nongshong die madan ki kyntait kim treh ban wan shong hangne. Mynta ngan sa wanrah ban pyni ïa phi hangtei hajrong ba mynta kin sa mut ban shna kum kane hi hangtei hajrong jong ka MUDA parking lot, ka mut ka second floor jong ka parking lot. Te ka mut ba ka sorkar ka la shu pynshepei, ka la shu pyndonkam bakla ïa kane ka pisa paidbah hangne. Ka mut ba hangne ki la invest katno klur, katno lak hangne ban shna kine ki, na bynta kita kiba shong die jingdie. Hynrei hadien ba ki la kyntait kita ki paidbah kiba die jingdie hangne hapoh Khyndailad, mynta ka sorkar ka pynshna biang sa shatei shajrong, ka mut ba kane ka la dei lypa kata ka jingpyndonkam bakla jong ka sorkar ïa ka public fund lane ka public money. Te ngin wanrah mynta ban pyni sha phi ba ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban shna sa shatei shajrong. Hapoh MUDA parking mynta ka don tang kane kawei ka floor. Peit, tang kane kawei ka floor. Te kumno kane kawei ka floor kan lah ban pynbiang na bynta ka jaka sangeh kali lane ka jaka parking jong ki briew kiba wan ban donkam lane ki briew kiba wan ïaid hangne hapoh nongbah Shillong, khamtam kita ki tourist lane kita ki nongwan jngohkai pyrthei kiba wan kwah ban wan visit lane kwah ban wan hangne hapoh nongbah Shillong. Mynta ka la pynlong ïa ki ba kin duna bha kata ka jaka ba kin ïoh ban pyndonkam lane ban ïeng kali. Ngin pyni ïa phi mynta sa shajrong kaba ka sorkar ka thmu mynta ban shna kumba ka shna shapoh. Hadien ba ki nongshong die madan ki kyntait, ka sorkar ka plan mynta ban shna biang sa hangne hajrong. Te katno sien ka sorkar kan pynlut ïa kata ka pisa paidbah lane ka public fund, ka public money. Peit, mynta kane baroh shi katto ngi ïoh ban ïeng kali, ngi ïoh ban pyndonkam bad baroh shi katto kumba nga kren mynne ba baroh kawei ka ri India, baroh kawei ka state ka tip hapoh nongbah Shillong ïa kane ka parking. Ba kane ka dei kawei ka parking kaba biang ka space, kaba biang na bynta ba long convenient na bynta ki paidbah. Hynrei mynta hadien ba ka sorkar ka la pynduh noh ïa katei kaba hapoh bad hangne hajrong ka don tang kawei ka floor ban ïeng kali. Bad mynta lei lei hangne mut ban shna noh ïa kata ka jaka ban shong kita ki nongshong die madan. Te mynta haei kita ki paidbah nongleit nongwan, ki travel, mynta ki kwah ban ïeng kali hapoh nongbah Shillong, shaei pat mynta kin phet lane shaei pat mynta kin ïeng kali? Ka mut ba kane ka dei kawei ka jingduhnong kaba khraw ïa ki paidbah nongleit nongwan hangne hapoh nongbah Shillong. Bad kaei kaba ngi kwah ban ai jingmut ha kane ka por ïa ka sorkar ka long ba ïa kane kaba la don lypa da ki phew snem bad kaba la pawnam lypa, ha jaka ba sorkar ban pynbha shuh shuh lane ban pynïar shuh shuh, ban pynbiang shuh shuh ïa kata ka jaka ïeng kali, khnang ban solve ïa kata ka jingblock lane kata ka traffic jam hangne hapoh nongbah Shillong. Mynta ka la pynlong ïa ki paidbah ba kin hap ban ïeng pathar katba ki sngewbit namar ba kim ïoh shuh ïa ka parking lot kaba biang. Peit kum kane ka building kawei ngi ïohi hangne katno phew mala shuh kane ka building. Ka sorkar ha jaka ban pynduh ïa kane ka parking lot ban ai ïa kita ki nongshong die madan hangne, ka sorkar ka la dei ban shift ïa kita ki nongshong die madan ha kum kine ki building kiba dang thymmai, kiba dang mih. Ka sorkar ka lah ban pyndonkam ha kano kano rukom ruh. Hynrei ïa kane ka parking lot kaba la don lypa, ngi kyntu hangne ïa ka government Ngi kyrpad ïa ka department kaba dei peit ba dei khmih ba ka sorkar ka dei ban pynneh kumba ka long, kumba ka dei ban long naduh ki phew snem kiba mynshuwa haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Namar ba ngi ïohi bad ngi sakhi kum ki paidbah nongshong shnong, ki nongleit nongwan hangne hapoh nongbah Shillong, ba lada ngi duh noh ïa ka jaka sangeh kali hangne hapoh MUDA, ka mut kan wanrah kawei ka jingeh kaba khraw ïa ngi ki paidbah nongleit nongwan, khamtam kiba wan ban donkam hangne hapoh nongbah Shillong. Namar ba kane ka dei lypa kawei kaba la tip paidbah hapoh ka ri India, hapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei solve ïa kata ka problem na bynta ban weng ïa ka jingeh jong kita ki nongshong madan ban rah ïa ki ha kum kine kita ki building kiba dang thymmai, kiba ka sorkar ka dang shna mynta. Namar ba kumba ka long mynta, hooid, ym dei ba ngi pyrshah ïa kata ka jingthmu jong ka sorkar ban rah ïa kita ki nongshong die madan. Hynrei ngi shu pyrshah pat ba ka sorkar kan pynduh noh ïa kane ka parking lot lane kata ka MUDA parking. Namar ba kan wanrah ka jingeh shuh shuh na bynta ki nongleit nongwan. Ha jaka ban weng ïa kata ka jingdheng kali lane ka traffic jam hangne hapoh nongbah Shillong, ka pyndouble pynban lane ka pynat shuh shuh ïa kata ka problem lane ka jingeh ha ki paidbah nongshong shnong. Bad kaei kaba ngi condemn hangne ïa ka sorkar ka long ba ngi sngew ban ong ba ka jingleh jong ka sorkar kam dei shuh tang ba khlem akor lane ba khlem rain. Hynrei kane ka jingleh jong ka sorkar ka la dei kaba khlem jabieng shisha. Namar ba ki solve ïa ka problem kaba rit bad ki at shuh shuh ka problem kaba bun. Bad khamtam eh lei lei ba ki waste kai ïa ka pisa paidbah lane kata ka public fund, ka public money. Hangtei hapoh hadien ba ki nongshong madan ki kyntait, mynta ki pyrshang ban shna sa hangne hajrong. Te shu buh lada ki nongshong die madan ki mih pyrshah ba kim treh ha kane hapoh MUDA parking lot, ka sorkar kan leh kumno? Bad hato kam dei mo ka jingpynsep ei ïa ka pisa paidbah bun bun sien?